ka Pyrthei TV. Nagathub Khubor kimat tungnya parliamenta Sri Khubor Kylleng ki benta jong ka Jylla. Ka Executive Committee jong ka High Court of Meghalaya Bar Association hakash potri Ïaïong asa apusau. Kala pendam jur halo ka jingsha berngem jong ki armut ki muktiar ki bapau khmat ka nomba Shillong hagi katu katni ki runar balada ki dangya biteng bandangnya saj na ka benta ki mukoduma jong ki nongwa jingarap bat banya shimenta banya saj ya ka jingmudui jong ki nongwa jingaram. Haukurwa belasoi do President Jangka Association Usi Chakravarti, Ubreru Senior Advocate Ïaïong baki runar kila penting pensmit shushu dak bat hebru ya artli kuli pistol hapo kashiti. Ka Association kala rairu dak bagi kesur ben pendamjur rengkat ke jingkular. Ba baro kino ya sai an Jangka Association kendan be hasenda jong kini ki arngot hakum gani kapor ka ba e. Kirunar ki bamla bani thu durkhmat kila kawang mau ya ka yengsa jong ka MBC ka Umsning constituency ka kong Magdalene S Maulong. Haka shnong maulen mau khan sok kendur haka janmi jong ka shpotri Ïaïong azar pusau karkum ka Khubor belayo lum lai thu ba kirunar kilawan da ka wega kali alto ke ten rongri but hadin balapoi hayeng sa jong ka kong Magdalene kila kawang da umau kad hadu ba ka yet jong ka yeng kalapat but don bong ba ki priyo ki badan hapo jong ka ni ka yeng kila lai na ka jing mensau kad ba ka kong Magdalene maulong ru kadang don bat kinong tre jong ka NPP hapo ka yeng. Haka bayade bakani ka jingja na kaliang jong ki pulit ka umyam kila lit bin pelong ya ka jing token bat kila labru ba kila don ki mau shpo yeng. Kibor penyak shnong jong ka shnong sok kendur maulen mau khan kila penram jur ya ki runar ki bron kiti man kawang mau ya ka yeng sa jong ka MBC ka Umsning ka kong Magdalene maulong kat ba kadang ya kendu ya kinong kit kam jong ka seng NPP hapo yeng sa jong ka. Haka jenga kran batki nonglum Khubor urang ba shnong jong ka shnong sok kendur uba S maulong rengkat batki khot jong ka Executive Committee kilo ong ba kibor penyak shnong ki penram jur ya kani ka jingja bat dawaru ya kibor jong ka an ban thwet mardor ya ki brio ki beran kiti hakani ka kam kalong ka eke ka bapin song sarong amtang ya ka Jylla hendrik kham tam e ya ka yeng ka sem bat ya ka kur ka jan hadin ba hebren cham charming suchiang ban rius nam karta ula job ya ka jingya ko Global International Little Master Arata Apusau kabala long Hanongba Kathmandu Jongkari Nepal haka arpu pratrik leber hadu ka shitrik Ïaïong ata Apusau. U hebret cham charming suchiang udai bashong basa haka shnong lapalang Shillong bat udai ru ukhuan jong u Prince Chetri bat ka kong rihun lang suchiang bat berang puli ya ka class 2 halai mkra Presbyterian High Secondary School Shillong. Mentang nya pha Sri Khubor na kalengki benta Jongkari. Ka Election Commission of India kala hukum ban penbun ki bor pahara haki khaput jong ki pratali ki Jylla ka than chetela mingi shwa ka election bat hadu bandade ka por tha vote ka ECI kala penmi ya ka di ka hukum yo ka mi kanu ka jing penthut ya ka por election la ai bor haki army ka Border Security Force ni ka BSF ka Assam Rifle but Central Armed Police Forces ba ki lechmo kha ha khaput la penjuri ki bor pahara ha khaput ha Myanmar ha Bangladesh ha China Bhutan bat Nepal. Menteri Nombak ka Assam Muhimanta Biswa Sarma Ulaong balada Rahul Gandhi unwan nyalab election ya ka seng Congress ha Assam ka BJP kanang yo bor shushu bat ka vote jong ka BJP kanang khambun. Ulakran ya kani hadin baka Congress kala penbena ba Rahul Gandhi unwan sha Assam haka khanyo trik mentau benai banya shimenta haki artli ki jinghalang. Uhimanta ulakop baka BJP kan job khatlai ngut ki MP ha Assam. Ulaong ba House Nam Arhajar Akun Rio ka Assam kan deka Jylla ka bamdan shu ka seng Congress. Menteri Nombak do kari Narendra Modi rayaro ia ka jingtu ki kampen roy sha Jammu and Kashmir. Bad ulaong ba ki babun ki langet ba ka Jammu and Kashmir kan kelakum ni kum ba ka long mentang. Ula kerpa dikila Pyrthei Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei bakin wan jengok daladihi ia ka Jammu and Kashmir bakin yoi dalaki jong ki khmat iki jingkala bakin yanujor kumnu ka long menshwa bar kumnu ka long mentang. Ula ko badi ka sarkar BJP ka bala rating ban pen kaladur ya ka Jammu and Kashmir. Ka Directorate of Vigilance jong ka sarkar India kala welcome no ya u Private Secretary jong Arvind Kejriwal u Bibhav Kumar. Ka sarkar pedeng kala ong ba ka samoy trekam jong ka sarkar kala kut bat ka jingtre jong u Bibhav Kumar ro kala kun. Ka samoy trekam chikiwe pinong tre jong ki menteri sarkar kan kut hapo ka khatsan sngi. Ukhuan jong umbriu basiat yap ya ka Menteri Nombak do kari ka Indira Gandhi mentau unya kun ya ka election MP Lok Sabha na Faridkot kum ukertong shimen. Uni ukertong udai u Sarabjit Singh Khalsa udai ukhuan jong Ubean Singh wedi ki arngut ki basiat yap ya ka Indira Gandhi.
Hak election jong snam araza khandai ulai kunna bhatinda house nam araza khat saupat ulai kunna fatigar hendrei ula syaremno habaro artli constituency. Mentapat unya kunno na faridkon. Ke Uttar Pradesh kala pentrikam ya ke hukum jangka sarkar pedeng. Da ka bapenmi hukum bakarta ka baritam ya ki khna bandung syek kelas 1 ka dei banlong rusnam. Ki khna skul ki badam rusnam karta ha ka shitarik Ïaïong kin yo bandung ha ka kelas 1. Kini ka hukum ka dei hukum shibenta ka jing pentrikam ya ka National Education Policy arasal arpho. Ki khna ki bahapo ka rusnam karta an pendung ki ha kindergarten. Tuinya phapat mentaj ki Khubor Kylleng ki benta jangka Pyrthei. Langur ki khun jong noya lam ka Hamas u Ismail haine but sang ki khun ksiu jong o kila yap ha ka jing ther bom ka Israel ha Gaza. Ki shipai Israel kila kamba langur ki khun jong Ismail ki ba kila yo penyap ki dikir khot jong ki shipai Hamas bar ki dei ki badan benta ban ra bori ki nong Israel sha Gaza. Ki langur ki khun jong Ismail ki bala yap ki bala tip kerteng ko Muhazel u Amir bar Muhammad haine bar ki shipai ki Israel kila yo ther bom ya ka kali ba ki shong ha Al Shari refugee camp ka badan ha Gaza. Kaseng badan hak yang persya ha South Korea ka Democratic Party kala job kuput hak election syaka ying darbarba jong kategori. Haduk menta ambat lawan pendap lut ya ka jingnya vote hendrena ki arspa san South constituency ki bala dapnyau ka Democratic Party kala job shispa nduk puingun. Lakhen antan haduk bandadap nyau lut ya baro lai spa tuli ki constituency ka kunhun senrop jong yang persya kan poi syaka shispa nyau pendung vote kat ba ka kunhun senrop jong yang sensharpan ka balaya lam da president mementa kan poi syaka shispa khandai vote AA bat ka batam nangta kan lech ki wei pat ki seng san Pyrthei ki bomdan ha kanu kanu ka kunhun ha South Korea ki don sau point 4 million ngot ki nong thap vote hendrei ki balawan thap ya ka vote ka jongki ki don tang 4 khandai point 2 million ngot Unang yalam ba kli do jong ka North Korea Kim Jong Un lama ham lepa ya kinu kiri ki badai ki nong shun jong ka North Korea balada ki sedang men pen ibor ya ka North Korea kan mi ka jinga snam ka bashir khai bar kin dan bun ngot ki banyam Kim ulakop ba ka North Korea kala da pen khre lut na dong shadong la ka dei na sun na khandau ni na duriau banyak kun persya ya ki nong shun ki jongka Kim Jong Un ula pentep ru ba ka North Korea kala da teslut ikitiar thma ki ba klan bor jongka bat Kim dan jing thut AA berkalong kepada penkre banyak kun ya katama. CEO jong Tesla bat SpaceX u Elon Musk ula pentikna ba unwan sha India banyak kendu ya umiti ramba du jong kari Narendra Modi. Umas ula pentikna ya kani lengba jing thua jong u hakran san X ya ka baula ong ba ula kwa dik banyak kendu ya Modi. Umas ukwa banyak kendu ya Modi namar ba umut ban seng karkhana hapo India ban penmi yaki kali ki bayai da ka boarding electric. Kat kum ki Khubor bala yo lom la yathu ba mas man sha New Delhi ha ka arpu atrik mentau banai bat long ba ukwa ban sengkar khana ha Gujarat ha Maharashtra bat ha Tamil Nadu ukwa ru ban shalan shabari ki kali electric ki ba un penmi na India ula bu thong ban pelut kum ba lai billion AA ban seng ni karkhana shna kali High Commissioner jong ka India Sri Lanka Santosh Jha loong ba ka India klapen khre banyarap tiar thma ya ka Sri Lanka khnang makan la banya daya ladi Ujhaw laong bak India kalapen mi shibun ki tiar thma bat kam kwa ban bu tang yaladi hendre ka kwa ban yarap iki para marjan jongka ki badang khamsa din kum ka Sri Lanka ula pentip bak India ka shalan tiar thma shabari $8.0 billion man lausnem ka Russian Grand Mufti kalaong bak jingher thma ki leno ha Crocus City Hall ka badan hajan nong ba Moscow ka de ka buit ban pensniu ya ka jingade ha pedeng ka Russia bat kiri Muslim Ulong ba ka jingher thma kile no ha Russia ka bu jingma ik Muslim ha Russia. Kile no kila her thma ha ka arpu tarik ulber ha Crocus City Hall. Bat ha ka tika por shispa saupusan ngot ki bri kila yam bat kumba san spa ngot ki bala mensaw. Ukli nang sensha jong ke Iran Ayatollah Ali Khamenei ulong ba ka jingtu ka snam jong ki Muslim ha Gaza kalapen kthang ki Muslim ha baro ka wai Pyrthei. Lokren ya kani ha ka sngi ki Muslim ki rakhi ya ke Idul Fitr. Ulong ru ba ka Iran kan pen her kaput halo ka jingsha her thma ka embassy jong ka Iran ka badan ha Syria ha ka Israel. Ulong ba ka jing her thma ha ka jaka puta jong ka Iran ha Syria ka de ka jing her thma ha ka khandau ka shiap jong ka Iran. Tikitu kilang Khubor hakimat mat mandasi Khublei.